Bull, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 9774003555 or 9615847757. Ki saw ngut ki kyrtong ki ban ïakhun ïa ka election MDC sha KHADC na ka 23 Mairang Nongkhlaw District Council Constituency kiba kynthup ïa u kyrtong ka seng VPP, UDP, Congress bad NPP ha ka 12 tarik u Rymphang 2025. Ki la kiew ha kajuh ka rynsan ïalap election ba la pynlong ha ka shnong Umthlong ban pan ïa ka jingkyrshan na ki paidbah. Ha kane ka jingïalap election ki kyrtong, nalor ka jingpan ïa ka jingkyrshan na ki paidbah, ki la pynsngew ruh ïa ki mat bad ïa ki jingangnud ba kin leh lada ki shah jied kum ki MDC. Khublei shibun na bynta ki nongïalam jong ka party UDP jong kane ka zone hangne hapoh Nongthliew area, naduh u president secretary jong ka zone hi block kawei bad ki nongkitkam, bad kumjuh i president secretary jong ki primary unit bapher bapher jong kane ka area. Khublei ïa ki paidbah baroh kiba wan ïa kaba sngap ba shah shkor ïa kaei kaba na ka liang jong ngi kum ka party UDP ngi don ïa kaban pynshai. Hooid, na ka liang ka jong nga ka don shibun kiei kiei kiba kwah ïa ka pynshai ha khmat jong phi. Hynrei namar ba ka por kam shai shuh, ka shu long tang jingïaid khublei ïa phi baroh iwei pa iwei kat kiba don lang ha kane ka jaka kaba mynta, bad kumjuh ruh ïa ki nongshong ïew shong hat ha ki dukan ki jong ki. Khublei shibun na ka bynta jong phi baroh iwei pa iwei kiba la sngew ïa kito ki mat ki jura kiba la kren na ki nongkren shakhmat, naduh u General Secretary Bah Lambok, Bah Robert June Kharjahrin, kata i Bah Tratbor, Bah Excise bad kiwei kiwei kiba la ai ïa ka jingkren. Kumba phi jied ïa nga ha ka por jong ka by-election 2016 ba nga long nongmihkhmat hangne hapoh District Council, nga ïoh ïa kaba ngan leh ïa ki kam na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ka Council ha kaba ïadei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Kumjuh nga ïoh ïa kaban wanrah ïa ki kam pynroi ha ka constituency hi baroh kawei. Sa shisien pat nga khot kyrpad ïa ki para doh para snam jong kane ka Mairang Nongkhlaw constituency ka jong ngi, ba ha kane ka kynti kaba mynta ruh to ai biang ïa nga ka lad ka lynti ba ngan ïoh ban long biang kum u MDC, khnang ba ngan ïoh ïa kaba trei shibun kiei kiei na ka bynta ka jong phi. Khamtam eh ha kaba pynkhlaiñ ïa kata ka jingïada na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, katkum ba la pynkup bor lyngba ka riti synshar jong ka ri India. Ha kane ka por kaba mynta nga ai khublei ïa phi baroh ki paidbah ba phin ïoh ïa ki met kiba koit kiba khiah, khnang ba phin lah ïa ban trei ban ktah ban ïaid ban ïeng bad na ka bynta ban pyndap pynbiang ïa ka jingdonkam ka jong phi. Nga khot nga wer ïa phi baroh ba ha ka 21 tarik jong une u bnai ba mynta, leit sha ki polling station ki jong phi ban shon ïa ka shap ha utu u budam ha pyrshah jong ka dur jong ka bom. Ka jingjop ka jong nga ka dei ka jingjop ka jong phi. Ka jingjop ka jong nga ka dei ka jingjop jong ka constituency. Bad ka jingjop ka jong nga ka dei ka jingjop na ka bynta ka ri. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ha ka bom! Ha ka bom! Ha ka bom! Khublei shibun, khublei ïa phi baroh. Nga dei ita i khun jong i Bah Kitdor Syiem, iba long i nongmihkhmat ha ki por ba mynshuwa hangtai hapoh Mairang. Hangne hapoh Nongthliew ruh la bun ba la ïakynduh kam bad i. Ha kajuh ka por une ba ïakynduh kam i la ïadon ruh ka jingïadon bynta ha kaba i long i MDC hangne. Tang na ka daw ba i pa jong nga i dei ita i nongmihkhmat, kam mut ba u khun u dawa ba u long nongmihkhmat ruh. Mo, kata ka long kaba tam sneng phi. Hynrei na ki daw ba nga ïohi ïa ki kam ba i leh na bynta ka ri, na bynta ka jaitbynriew, na bynta kane ka dong, na bynta kane ka thaiñ, bad na bynta ka hima, nga ruh ka ktik ka mynsiem ban leh kumta. Hooid, nga la ïakhun election ha utai u 2018 na ka party NPP. Ym long phi. Katba leit sha u shaneng sha beiñ phi. Oh, party kot, oh, party Garo. Oh, wat la dang sdang ne, jingjar ban ïoh ïakynduh ban ïasyllok paralok. Teng teng nga kwah ban long paralok bha, ba ki paralok shane. Tang na ka daw ba don ha ka lama NPP ki ïakyntait noh. Ani ki jingsngewrem te. Hynrei mynta pat de, haba nga wan hangne, nga dei Congress naduh mynshuwa. Ngi kong la pyrkhat ba to la ngi ka MLA election mo. Ngin trei shitom shuh shuh namar nga tu ka por ngi dei ki nongtrei shitom. Na bynta ba Bah Batskhem nga ong ngan trei shitom ban pynjop ïa i ïa ka MDC, ban pynjop ïa ngi ka MDC. Hynrei la mih noh na ngi. Te ngam don ban ong ei ei da kumwei pat. Hynrei khublei shibun Bah. phi la ïalam lynti ka Congress, phi la leh bha na bynta kane ka dong ka thaiñ. Dei ka party jong ngi te ka hap ban ïai bteng. Dei tang ka party Congress kaba lah ban ïada ïa kane ka ri ka jong ngi. Mynta khamtam ka sorkar pdeng nangta kiba la ïa ka phylla. Nai, lehse ka District Council ka lah ban leh aïu? Hynrei kynmaw, dei tang ka District Council kaba lah ban ïada ïa ngi. Nangta khamtam lada kam ong noh, lada ki don ki thmu ban wanrah ïa kata ka UCC kaba ngi ïakren na kawei ka election sha kawei pat. Lada tang ba ka leh kumno, ngin ïa pynthymmai artylli ki aiñ. Kata ngi ong hapoh ka para 12A jong ka Sixth Schedule. Te kine baroh ba ngi lashai, lada ka dang jingbit ka jong phi, phi ai lad ïa ngi ba long kita ki nongsait aiñ, ngin ïakren na bynta ka ri bad na bynta ka jaitbynriew. Lait na ka jingong noh pynskhem ïa ki aiñ bapher hangne hapoh District Council. Naduh ki kam jong ki rangbah shnong haduh ki por la don mynno da mynno ba pynkhih. Na bynta ban long trai ïa ki khyndew ki shyiap, ki dang bun shuh kiei kiei haba ïa pynbeit. Khamtam haba la phah ïa ka amendment kaba thymmai ban leit kren hangtai ha Parliament na bynta ka Sixth Schedule. Ngam tip don ym don na phi kiba don ki par shyiap par maw. Wat lada ki don hapoh ka phyllaw ïing jong phi, donkam ban shim permission pat na ka sorkar. Haei ka jinglong trai ka don hangta? Dei ne ym dei? Ka District Council ngi ong kumno, lada ngi poi sha ka thong, ngi hap ban examine ïa kine baroh. Bad lehse ngi hap ban pynwandur namar ïoh ka long ka jingduhnong ïa ka kamai jakpoh jong u paidbah. Kawei pat ka dei kaei ba nga la kwah ba nga la tip ba ka jingmut ka jong nga ka long ba nga kwah na ka daw ba ïa ka District Council ki developmental scheme ki dei kiba rit. Dei ne ym dei? Shi lak kumno ka scheme District Council, ka scheme 1 lak, ka scheme 2 lak. Ïaleh aïu? Teng teng ai scheme mo hapoh ka skul ne hapoh ka ïew, hap ai tang 2 lak, 3 lak. Tang ba i tiar lak ngut. Da pyrkhat sa kaba i trei tip ne shu ngin ïoh. Um lah ban leh ei ei. Um don shuh ka jingmyntoi. Haba ai scheme, dei ban ai ka scheme kaba pura. Te na ka liang jong nga bad na ka liang jong ka party Congress ngi la ong ba lada ngi poi, lada ngi thaw ïa ka executive committee hangtai hapoh District Council, ngin ïakren bad ka sorkar pdeng bad ngin ïa buh ruh ïa ka amendment ba la dei ban pynwandur noh ïa ka pla tyngka lyngba kata ba ngi ong ka Article 280. Lyngba ka Finance Commission kin ai noh khamtam eh ïa ka pisa sha ki District Council. Mano ba ïoh nong? Ïoh nong phi u paidbah. Um dei shuh lashai ki scheme 1 lak 2 lak. Lait na ka jingïoh nong na ka sorkar jylla, sa na District Council ngin wanrah ki scheme kiba pura. Kita kiei kiei ki thong ba la buh na ka liang jong ka party Congress. Ngi la ïaid sharum shaneng na ka liang jong ka party bad ngi sngewthuh ka lyer ka syaid bha. Ïoh lehse phi ong shaei kita ka party Congress, shaei kita ki nongkitkam. Hynrei ki nongkitkam bad khamtam ka jingkhlaiñ jong ka party Congress ka shong ha ka mynsiem jong iwei iwei na phi. Ka jinglong jong ka party Congress ka dei ka jinglong hi jong ngi ki briew. Khamtam ngi ki rit paid. Hooid, kiwei kiwei ki party ki don la ka jong ka bynta ha kaba ki pan ïa ka jingkyrshan na phi. Hynrei donkam hi tang ma ngi ka Congress kaban ïada ha kine ki por ba mynta. Por kaba ngi shyrkhei bha, phi ïohi ka BJP mynta ka la leh teng eh kumno ban rat nyngkong ïa ka party Congress da kaba leh kumno thied lut ïa ki nongmihkhmat. Hynrei mynta mih ma ngi, ngi te ngi la dep rai, ngi ong kan ym long kumta. Namar balei? Namar ngin ym shukor ïa u paidbah. Balei ka thied tang ïa Congress, ym ïa kiwei ki party? Namar dei tang ka kynroh Congress ka dei ka kynroh khatduh kaba lah ban ïada ïa nga bad ïa phi. Paralok, nga wan hangne ym tang kata ban pynshai na ka liang ka party. Hynrei nga wan ban pynsngewthuh ruh ba balei nga kwah kane ka kam. Mynne ki ong ba ki Bah Kitdor la leh bha na bynta kane ka ri, na bynta kane ka constituency jong ngi. Hooid, ka por jong i pa jong nga haduh ki por ki la ïaid. Hynrei long ne ym long ban ïa bteng bad phi mynta. Namar dei sa ma ngi ban ïaid ban pynkiew ïa kane ka dong ka thaiñ. Dei ne ym dei? Dei sa ma ngi kiba hap ïalam lynti na bynta ki khun ki kti ki jong phi baroh. Te nga wan hangne ha khmat jong phi Ai lad ïa nga tang kine 5 snem. Peit nga long kumno. Peit nga trei kumno. Lada dang ibit, lada nga biang rukom treikam, khamtam katkum ki kyndon jong ka District Council, te to sih ngin nang ïai bteng. Lada ngam biang, bret dang nga sharud ruh ngam sngew ei ei shuh. Namar balei? Ïa ka kam kaba ngam lah, ngan ym lah ban pynlong u maw jingthut da lade. Ïoh lehse don kiba kham bit nangne napoh ka dong jong phi kiba la pynlong ki MDC. Ka Congress Party kan rah khamtam eh ïa ki samla, ïa ki rangbah ne ki longkmie ba ki kiew na kawei ka por sha kawei ka por. Bad kawei ka thong ruh na ka liang jong nga ka long kumne. Lada nga poi sha ka thong, nga shu ong phi kumne, ngan buh kiei kiei kiba kyrpang na bynta phi ki longkmie bad na bynta ki samla. La don ka thong na ka liang jong nga, hynrei to ïa pynjop shuwa bad ngin sa ïa peit ha kata ka por. Ba sa shisien pat ka Congress Party ka wan tyrwa sha phi baroh, ka ud sha phi baroh. Ba aiti ka Congress hangta ngin long ki nongshakri, ngin long kita ki MDC kiba pura, kiba shet kylla khamtam ïa phi baroh. Hynrei ïa mih paidbah 21 tarik, ha? Bad phin kynmaw, ïeit ïa ka party kaba ïeit ka jong ngi, ba la ai ka jinglaitluid naduh ka ri, naduh ba ai jinglaitluid naduh kane ka jylla, ba ai jinglaitluid, kaba ai ba sngewthuh ka District Council jong ngi, kaba ngi ïakhun mynta. Kynmaw ïeit ïa ka party Congress ba ngin nang pynneh na kawei ka por sha kawei ka por. Ba phin shon ïa ka sha ha ka dur jong ka kti. Ka dei ka kti kaba trei bad ka kti hi kaba trei. Dei da ka kti trei shitom ïa phi baroh. Ngin ïa pynshyrkhei, ngin pynshyrkhei shi baroh mo. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun. Ha ka kti. Ha ka kti. Khublei shibun ïa phi baroh. Nongshong shnong jong kane ka dong bad ka area Umplong hangne, kiba la don ka bynta ban pynjop ïa nga ha u 2019 na ka party Congress ban long kum MDC jong phi. Nga sngewkmen shibun bad nga dap da ka jingsngewnguh kaba khraw ïa kata ka bor kaba phi la ai ha nga. Nga ruh nga khlem pyndonkam bakla. Nga la sei lut ïa kaei kaba nga lah namar ba nga ñiewkor ïa kata ka bor kaba phi la ai ïa nga. Haba ngi la shah rem ha ka election MLA, ka la wan ka jingsngewkhuslai ha ka mynsiem. Baroh ki jingthmu kiba bha kiba ngi don ki la shu kut bad ki la shu jah noh kumtu. Nga leit kylleng kylleng ka Mairang constituency ka jong ngi. Nga poi hangtei ha Bhoi, nga poi ha thaiñ Jakhong, i thaiñ Nongkyndong. Nga ïohi ba ka jingdonkam ka long kaba bun, kaba ki donkam eh ïa ka jingïarap. Hynrei nga la pyrkhat haba nga don ha ka party Congress, nga la ong ïa phi, ym don kawei ruh ka party kaba sniew haba ki mih ban shakri ïa u paidbah. Lada thoh lypa ha ka constitution jong baroh ki party ba ka subject bdeng ka long ba ka party lyngba ki candidate jong ka, ynda haba ki jop, kin ai ïa ka jingshakri ban kyntiew ïa ki paidbah ha ka ïoh ka kot, ha ka jingnang jingstad, ha ka koit ka khiah. Baroh kita ki constitution bad ki subject bdeng jong baroh ki party ka long tang kumta ban kyntiew ïa ka jingim jong ka imlang sahlang. Hynrei ngan ong ïa phi, ki paidbah nongkyrshan bad ki bym shym pat la ïoh ruh ban kyrshan ïa ngi kiba dei na kiwei pat kiba wan sngap hangne. Don tang kawei ka jingshisha. Don ki party kiba ong ba ka bor ka shong ha phi u paidbah. La sngewbang, la sngew ïalade kumba ngi la long kita kiba khraw bor shuwa ba ngim pat dep thep ïa ka vote. Baroh ki party kin ong ka bor ka shong ha phi u paidbah, jied ïa ngi, ngin rat ïa ka bamsap, ngin leh kumta, ngin leh kumta. Hynrei ngan ong ïa phi ba tang kawei ka jingshisha ka long ba ka bor jong phi Wat la ka democracy ka ong ka jingsynshar paidbah ba ka bor ka shong ha u paidbah. Ha nga shimet nga lap ba kam long kumta. Nga ruh mynshuwa ba ngam pat long MDC nga dei uwei na ki nongthep vote. Da wan ki nongcanvass ki candidate ha shnong. La kano kano ka party. Ngi da sngewbang ba ki ong ba ka bor ka shong ha ngi. Bad ngi da kwah ngi thep vote da ka jingkyrmen. Hynrei ngan ong ïa phi kaei kaba jia. Ba kata ka bor kaba kita ki nongcampaign ki nongkren ha ki election kiba pher kiba pher kiba ong ba ka bor ka shong ha ngi. Ka kut ha kato ka khyllipmat. Kaba mar sngewbha jop mar ka khyllipmat kaba ngi shon ïa uto u budam la ka dei ha ka kot ha ka kti ha ka bom ha u prah. Kata ka bor jong ngi ka la kut. Ynda la jop uto u candidate ong ïa nga. Ka bor ka shong ha phi ne ka shong ha party ne ka shong ha candidate ong ïa nga. Ka shong ha candidate ong. Haba ka shong ha candidate. Ym dei than ban peit ïa ka party. Kata ka dei ka jingshisha. Phi ong ba ka bor ka shong ha phi. Lada uto u candidate ba phi phi pynjop. Um ïoh kor ka bor jong phi. Ka bor jong phi ka la kut mar sngewbha ñion ïa uto u budam. Kawei pat ka mat. Phi ong ïa nga ba u Bah Batskhem u shet ïa ka party. Nga jied tang kawei. Haba long nongmihkhmat ngi rung hangne ban trei ne ngi rung hangne ban thiah. Haba ngi rung ban trei, uwei pa uwei candidate ba jop election, paidbah u jied. Ïa peit miet, ïa peit ïong, ïa u thah, ïa phong tang slipper ban pynjop. Ki kwah aïu, kwah jingkylla, kwah ïa ki kam. Shong ha ka party kaba nga don, la ka party ka dei kaba bha. Katno katno kam lah te ba ngin ïatrei ïa ki kam. Peit ïa ka jingdonkam ki nongkyndong, phi ong ka skul, phi ong ka madan, phi ong ki jingdonkam kiba bun, ka jingduk ka jingkyrduh. Lada shong ha ka party kaba nga don mynshuwa, ka bha kein, tangba ym donkam. Nga tip lada nga jop biang, lada ngam lah ban treikam, kin sa ong to u mler. Da la wan kawei ka election, pynrem noh u mler. Da la ïa ka party kaba lah ban treikam ruh ong ba phet party. Ïeng ruh kynduh, ïeng ruh shong ruh jih, ïeng ruh kynduh. Pynhun kumno te paidbah. Lada ym lah trei ruh ym long, lada trei ruh leit sha ka party kaba don ka thong ban trei ruh ong ym long ba ka pher ka symbol. Kata rai ma phi. Nga la pyndep ïa ka kamram. Nga ïeng ha kane ka por ka jingsuk. Phi kwah ïa u candidate uba bamsap, uba trei hok, ka clean politics. Kiwei ngam tip ha kiwei constituency ki long kumno, ngim donkam ban peit ïa kiwei. Naduh ba phi pynjop ïa nga, ngi la ïaid ïa kata ka lynti 5 snem naduh ba ngi jop MDC. Dei ne ym dei kumta? Mynta haba phi ïohi ba kata ka lynti kaba ngi ïaid ka long kaba beit kaba khuid, sa kaei pat paidbah phi kwah? Tang ba ïapher ka symbol phi ong kam long. Lada pher kawei ka symbol jong kiwei phi ong ka long. Kata ruh ka shong ha phi. Hynrei tang kawei ngan ong ïa phi, lada phi pynkup bor biang ïa nga sa shisien, ka bor kaba phi ai ïa nga kam dei ban ïoh spah ba Bah Batskhem, kam dei ban ïoh burom ma nga. Phi pynkup bor ïa nga, ngan pynphai ïa kata bad ngan shakri ïa phi kumba nga la ju leh. Nga leit sha kane ka party nga pyrkhat shisnem. Wan ki nongbhoi ki ong, Bah, phi la kular ïa ka skul, to seh pynïoh. Ngi kren ïa ka party kaba nga don, kam don ha kata ka bor synshar. Nangno kein ngan ïoh? Hadien nga pyrkhat tang kawei, i paidbah ruh Mairang ba pynrem noh ruh. Ma dep shuto tang ba ïoh skul ki nongbhoi ki nongpynrem la biang. Nga la jop te kata kaba nga kular. Ka jingpynbeit hok ïa ki kamram kum ki nongmihkhmat, kata ka dei ka jingjop kaba khraw. Nga rem ïa ka election, nga khlem shah rem ïa ka kam paidbah. Nga leit bad mynta nga la dep kane ka skul ha Umphniang, phi sa wan kai shatei hadien lai snem. Sa wan peit kaei ka la kylla katno. Nga rung namar ba nga don ka jingkitkhlieh ban shakri da ka mynsiem kaba beit bad ka mynsiem kaba sngewkhia na ka bynta jong phi baroh. Mynshuwa haba nga dang leit skul ïa nga ïaid kjat 3 kilometer na ka shnong kaba la kha ïa nga ha Mawshut ha Mairang. Nga sngewthuh ïa ka jingeh jong ki nongkyndong. Kyrpad ïa phi namar kata, pyrkhat arsien shuwa ba phin jied. Namar 5 snem lada phi bakla, ngam ong ba nga lah tang ma nga. Ïoh la phi kyntait ïa nga, ki wan da kiwei kiba kham lah, kata la biang lei lei. Namar ka thong jong ngi ruh ka long ban trei. Hynrei la phi ïoh da kiba thymmai, ïoh ba kim bud ïa ka nuksa kaba ngi ngi ïalam. 5 snem ka por ban ap, kam dei ka por kaba khyndiat. Ngi rung hangne ym na ka bynta kano kano, hynrei ngi rung ban shakri ïa phi baroh. Kane ka dong ka thaiñ jong ngi kat kane ngi ju ïathuh khana. Kawei ka skul ruh kam don kaba biang. Baroh ka pisa kaba ngi don ngi leit bret sha Shillong, shawei shawei jaka. La ki don ki jaka kiba biang hangne, mano ban im? Kein ki nongshirok kot, ki machine, ki dukan, phi die jingdie phi lah ban die, ki nongkamai kali, kata kein ka dei kaba ngin pyrkhat kum ki nongïalam haba ngi rung ha kane ka bynta. Phi ïohi ba kane ka sorkar katne ka trei. Phin leit ngeit ïa kata kaba ki shu ong ki briew ba ka long kumta, ba ka long kumta. Ha nga hi nga kynmaw ba ka don tang kawei ka kyntien, ba kata ka jingïathuhkhana ka ong, pynleit jingmut ha la ka jong ka kam. Tang kita kiba lah ban roi shaphang. Ngan ong ïa phi ba ngin roi ngin san ha ka jingim. Kam dei ba ngin bishar than ïa kiei kiei baroh ïa ka jong kiwei. Ha la ka kam ka kam, pynleit jingmut, trei shitom. La ngi long ki nongïalam, la phi dei ki nongrep, la phi dei ki nongsohjaiñ, hangta kan im ka ri bad ka jaitbynriew. Pynleit jingmut ha la ki kam ki kam. La phin sngap ïa ki ktien ha kine ki sngi, wat ma nga uba don ha ka politics, nga sngew ba ngam lah shuh ban sngewthuh. Teng teng shisien sngap, sngew ba ka dei palat. Nda la ngeit katto katne por, kam dei kata kaba ngi sngap. Nga kyrpad ïa phi kum ki paidbah, pynleit jingmut ha la ka jong ka kam ka kam. Dang diap ban peit ïa kaei kaba ngi dei ban leh. Ngim donkam ban ïakren than ïa kita ka pyrthei ka mariang. Kamram jong ngi ka long ba ngi pynleit jingmut ba ngi dei ban kyntiew shuwa ïa ka Mairang constituency jong ngi. Dei ne ym dei kumta? Khublei ïa phi baroh ha kane ka por. Da kynmaw ïoh phi bakla kumba long ka MP. Da kynmaw mynta shuwa ba phin rung ha ka jaka thep vote, shon beit ha ka dur jong ka kot. Bad kumba nga la ong mynta, nai pynleit jingmut shano shano. Pynleit jingmut tang na ka bynta ba ngi donkam ban poi ïa ka thong, ba ngin trei bad kyntiew ïa la ka jong ka constituency ka jong ngi. Khublei shibun. Ha ka kot! Ha ka kot! Khublei.